Kane ka dei ka surok ba leit na poh Wahkaji sha ka shnong Domiasiat. Ka surok ka long kaba sniew bad ïa kaba mynta ngi lah ban i ka dang pynbha. Ka shnong Wahkaji ka dei ka shnong kaba riewspah ym tang ha u uranium, hynrei ka riewspah pat ha kiwei pat ki jingpynlong jong U Blei ïa ka mariang. Ka long ki syntiew ki skut, ki jingthung jingtep bad kiwei kiwei de ki jingthung kiba don hapoh jong kane ka shnong. Uwei na ki jait syntiew ba pawnam jong ka jylla Meghalaya lane uta u ktiew rokot lane uba ong ha ktien phareng u pitcher plant, u dei uwei na ki jait syntiew uba mih bad long bha hapoh ka shnong Domiasiat. Une u jait syntiew u long ruh ha ki jaka kiba long maw bad ha kiba bun ki jaka ba madan jong ka shnong Domiasiat lah ban ïohi bad lah ban lap ïa une u syntiew rokot. Une u long kumne em. Ki shu buh kine ki skaiñ, kine ki pyrjong de, kin rung ne, kine ki skaiñ ki rung te ki ïap tu, peit tu la ïap i. Kumba kim lait mih shuh. Kim lait mih shuh. Nangta kine ki skaiñ ki pynlong jaka kha pleng ruh hangtu. Ki kha hangtu. Ki lait rung kumno ba u tap tu tap ne u plied ne. Em, u plied, u plied. La plied ne ka. Ki ïoh rung ma. Tang kine kiba dang tap beit te kitu ym ïoh rung. Tu dang khuid kan um ruh ban dih kum kine. Kine te dang long kum ban dih. Peit ne dang tap hi. Kine te ym long shuh dang pyndonkam. Namar la rung. To une naduh ba dang mih haduh bynta sha ba un ïap ne katno bnai une. Dang slot. Um ju ïap ruh ne. Te une uba la hep ne te u long kumno pat hadien? Une te hadien ba u la plied kumne te ne tang hadien lai bnai ei la ïap noh, la long noh kumne. Oh. Sa mih duwai pat. Duwai. Namar kine ki mih soh, kine ki sla te. Clear kine ki sla te. Kine? Te kine kin dei ki soh te kine. Te kine i ong la syntiew. Kine dei ki soh. Dei soh, u syntiew la u jong, une u syntiew, un mih kumne syntiew. I une la ïap. Nangne ki lah ban mih symbai. Ïa une ki ong soh. Oh, tu dei soh kan, ba long kynja klong kan, ba don tu une kan syntiew i. Nangne kan mih symbai, nangne. Nangne kine pat ong syntiew. Tu tang soh beit tu. Nangne bad une, namar une ym dei kum kiwei ba ha jaka ba mih u syntiew sa mih soh. Une u soh jong une u mih beit ha khmut jong u sla, i em. Te une u syntiew ïaid la ka jong, symbai te mih ne ki. Oh, une la ïa, une la man symbai tu la hap tu la mih. La mih ïa. Une ba pat plied re. Te i pat plied ne jingtap. Une ba long dawai ha ka um jong ne. Lah ban ïarap ïa kine ba don maw ha u. Ki khlai de, pancreas tu. Te dih phi. Ha. Kum u don um beit une. Ha, une u long um une haba u tap kumtu pat. Une ba dang tap long ka um ban dih dang long kan. Une ba la plied une te ym long shuh re. Une la rung bam ïa ki khñiang beit. Ki khñiang ba rung tu namar ka don ka um hapoh em. U ïap beit. Tu te ym long shuh re ban dih. Ine te dang long kan. Ki ba dang tap. Ine ba dang tap. Apa ni? Ine kan. Ktien Khasi te ong tu rakot kan. Phareng ong pitcher plant. Pitcher. Ha, pitcher plant. Kum ka um ka don lypa hapoh mo? Ha, don lypa hapoh. Bang ha. Ready. Ni da ïa ka shkor ruh ïarap. Ni ba don jing ba mo, ni sik shkor eh. Ha. Sik theh ruh ne. Dang khuid bha hapoh. Jan mau phi. Peit da theh shkor ruh pyngngad ha shkor. Ha theh ne peit nga theh tu peit. Ha, kam ruh kam shkor. Kam ruh dawai te. Itu ina ring tu. Kalau best. Ani u mih bun hangne la. Ar tylli shkor nga la theh, long dawai da. Kum u ba heh te ym long shuh ma? Tu ym long shuh la. Ani u mih bun ha shi jaka une. Peit. Kine ruh dei da thung ba shi jaka em, kine ruh dei uwei ka ban. Kine ruh long hok. Namar une ym da donkam re, dei ba long buh kata kata. Peit ne lei mawsiang suda ong. Tau bha em. Hap thung nang mih hi une. Mih hi. Oh, mih hi. Mih bun jaka ma shane. Tang da la heh u rong kla rong, u long bik rong. Tang ba u lah ban kham jrong, u lah ban pur. Kine em ki long kum, kine ha nangne ba mih soh, ki long kum ki kti ki snoh ha ki, lah ban snoh ha ki. Ka ba don ding ki lah ban, ding, lah ban siew jrong. U long kumno phi ong? Lah ban snoh de, kine em. Kine ki lah ban snoh ïa kiwei pat ki ding kan. Lah ban kiew shi jrong, lada don ding ne kan. Lah ban kiew shi jrong. Haduh katno phut lah ban jrong? Ta hapoh 6 phut tai. Te kine ki syntiew pat ki mih beit sha jrong ruh? Ki mih. Ni lah sha jaka hapoh ngap. Tiew record. Peit. Une ba dang don symbai, ine ki symbai, ki soh. Une peit la dep hap peit, ine. Oh. Dep hap une peit. Te une pat u soh, u ïaid beit la u jong, u mih beit ha u slai, une u long kan wan ha dur jong u klong kan, ba buh ïa ki um. Tu la u jong. Ïaid la u jong, une don ha kliar jong u sla. Une uba pynmih symbai nangne. Kine mih shyieng hangne, don shyieng hangne. Symbai. Ha. Tu beit ki shyieng beit. I.